khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka sngi ba ar ki la leit tam noh ïa kawei ka khlieh ba la pra jong uwei u shynrang briew na rud jong ka Wah Umiam, hadien ba ki la ïoh jingtip na ki nongshong shnong. Na ka liang ki pulit ki la leit sha katei ka jaka kaba don marpyrshah bad ka thanat Umiam, bad ki la pyndep ïa ki jingdonkam baroh hashwa ban rah ïa ka khlieh sha Civil Hospital ha Nongpoh ban leh ïa ka postmortem ban tip ïa ka daw halor ka jingïap noh jong utei u briew u bym pat tip u dei uei. Ki pulit ki la pynlong ruh ïa ka jingwad bniah ha kylleng sawdong ka Wah Umiam ban lap ïa ka met kaba sah jong utei u briew, hynrei ki khlem pat lap satia. Na ka liang ki pulit ki la pynrung da ka case halor kane bad ka jingtohkit ka dang ïaid. Oh, dei khlieh briew kan. Ani ka shkor i pite. Ani ka ba la rim te kane. Yeah, we thought, like, we thought of swimming here, then we saw this, then we, like, we got scared and we frightened. The weather is pretty warm, so we thought of swimming, went swimming, then we saw this. Kane khlieh la rim de kane. Dang khynnah ne.